Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin shet noh da une u biskit khlem maida. Hangne nga la shim ka ghee shiteng pela bad kane ka shini ruh shiteng pela. Te nga kynruh shuwa ïa kane ka shini kumne. Namar ba la dep grind lypa em te teng teng ka shit lang ruh to. Te la dep nangtu pat de sa khleh shuwa tang kane ka shini bad ka ghee. Haduh ba kan da lah long bha. Te lada phi don katu ka machine, phi lah ban leh da ka machine mo. Te mynta sngi nga shu pyni kumne ban kham suk mo ki don ki bym don machine ruh. Te shu king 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 haduh ba kan da lah long bha kumne, haduh ba kan da lah khleh bha tu ka shini bad ka ghee. Dei ban leh bha kumne tang shiphang hi ka lah long. Kam da shim slem peit kane ka lah long kumne. Une pat de u dei u ata ba ngi shet shet paratha, nga ai shi pela shiteng. Te nga ai lang une u suji ar shamoit heh, une custard powder ruh nga ai ar shamoit heh. Te sa kynruh bha ba kan ym don katu ka balang mo kaba tylli. Peit kane nga la kynruh bha kumne. Te sa khrud kumne. Peit tu la mih la long. Ai lang une cardamom powder mo shiteng shamoit, u ilachi powder. Khleh shuwa kumne da ka spatula mo. Te da phi sngew kumba ka duna ka ghee, te sa ai sa ka dud khyndiat. Ka dud ruh dei ban ai khyndiat khyndiat. Namar ba ngim kwah ba kan long liquid mo, ba kan long um, ngim kwah ba kan long um, ngin shu ïa pynlang. Peit hangne ka la khleh, te mynta pat de ngin shu ïa pynlang mo, peit ngin shu khem kumtu, shu pynlang. Ym dei ban khem ata, kumba khem ata ban pynbor em. Peit hangne ka la long kumne, ka la lang kumne mo. Te mynta pat de ngin sa ïa shna shape. Leh kumba leh utu cylinder mo, shi ong cylinder mo dei. Te peit kane ka la long kumne. Ym dei ban khem kumba khem ata mo, da sngap bha paralok. Ka size pat de sa shu ot antad hi, nai da pynrben palat ne nai pynstang palat. Te kane te nga leh katne ka size peit. Te kane ngan pyni ba nga shet hapoh ka karai mo. Ngan buh ha kane ka pliang, kane hangne nga la dep siang tu ka butter paper. Nalor nga la ai da ka ghee khyndiat. Namar dam ai ka ghee pat de kan sa dam bit por ba ngi sei da ka la ih. Peit hangne nga la thep ha ka karai. Te ngan tap noh kumne. Te hadien 15 20 minit dei ban check pat de mo. Kane kaba nga shet ha ka oven kane ka la long peit. Ha ka oven nga la buh 170 degree. Te dei ban check hadien 10 15 minit. Te mynta pat de ngan pyni ïa kane kaba nga shet hapoh ka karai. Peit kane ka la long. Ka la long pait kumne em, la crack. Te sa ïa pyrshang ban ïa shet mo. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.